Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Na ka bynta ka jingsuk ha Manipur, yn pynlong rally ka Catholic Association. Ka NEP 2020 ka pynroi ïa ka bor pyrkhat, ka hikai ïa ka science bad ka pyntbit ïa ki jingtrei kti. Ai jinghikai ki pulit ban kiar na ka shongkha khynnah. Bad me lah ban phet, hynrei mem lah ban rieh, byrngem ki pulit ïa ki nongdie drok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Most Reverend Victor Lyngdoh DD, Archbishop ka Jylla Niambah Shillong, ha ka 28 tarik u Naitung u la kyntu ïa ki bishop ha Jowai bad Nongstoiñ, ki parish priest, ki principal, bad ïa baroh ki khlieh nongpynïaid ïa ki seng riewniam, ki skul bad ki paid riewngeit Katholik ban ïa mih paidbah ban shim bynta ha ka jingïalang bad jingïaid paidbah na ka bynta ka jingsuk ha Jylla Manipur, ban pynlong da ka Shillong Catholic Association ha ka 5 tarik u Nailar ha ka sngi Saitjaiñ. Ha ka shithi ba u la thoh sha ki nongïalam bad ki paid riewngeit Katholik, u Archbishop Victor u la pynkynmaw ba baroh ki briew ki dei ki khun jong U Blei. Da ka jingstad u la buh ïa baroh ki briew ban im ha kane ka pyrthei. Baroh ngi ngeit ba une U Blei u im bad u synshar da ka jingïeit bad da ka hok ba ïaryngkat briew ïa baroh. U Archbishop u la pynkynmaw ïa ki jingduwai ba ki khun Khristan ki la nguh bad dem ngon na ka bynta ka jingsuk ha ka Jylla Manipur. Hynrei katba nang ïaid ki sngi, ki taïew bad ki bnai, la nang paw shuh shuh ki kam leh tohmet bad ki kam pohrati ïa ka longrynïeng jong ki longkmie bad ki kynthei khynnah ha katei ka jylla. Da ki spah bad hajar tylli ki ïing ki sem, ki jaka mane Blei la thang bad pynlykho phom. Khamakha, ki longïing longsem ki la kylla long ki phet wir kum ki briew bym don tynrai bad jaka shongneh. U Archbishop u la ong, ngi ïeng skhem triang na ka bynta ka hok longbriew khamtam lei lei jong ki longkmie, ki kynthei bad ki khynnah rit ha kane ka juk riewshai. Ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ki kam pohrati ha Manipur, nga khot bad ïawer ïa baroh ban wan shim bynta ha ka jingïaid rally ba jai jai na ka bynta ka jingsuk ha Manipur, ban pynlong da ka Shillong Catholic Association ha ka 5 tarik u Nailar 2023, ka ban sdang ha ka por 10 baje mynstep na madan Ïewrynghep Fire Brigade haduh Don Bosco Mini Stadium, Laitumkhrah. Ki nongpynïaid bad nonghikai jong ki artylli ki skul ka sorkar India, Navodaya Vidyalaya Samiti bad ka Kendriya Vidyalaya Sangathan, ki la kren ha ki nongthoh khubor halor ka jingmyntoi jong ka National Education Policy, NEP 2020. Ka sorkar India ka la rakhe ka snem kaba lai jong ka jingpyntreikam ïa ka NEP 2020 ha ki jaka kylleng ka ri India. Da kawei ka jingmut, ki nongkren ha kane ka jingïalang kiba kynthup ïa u Aditya Prakash Singh, Deputy Commissioner NVS Shillong, Mon Bahadur Chetri, Principal KV Upper Shillong, Shri K Ramesh, Vice Principal KV Happy Valley, BD Ramteke, Assistant Commissioner NVS Regional Office Shillong, bad ka Neelam Sharma, Principal JNV East Khasi Hills, ki la mynjur bad kubur ba ka NEP 2020 ka wanrah ïa ki rukom hikai bathymmai bad ka ai ïa ki jingtip kiba pynroi ïa ki khynnah naduh ka bor pyrkhat, ka jingtip ïa ka science, ki jingkheiñ jingdiah bad ka pynlong ruh ïa ki kiba don ha ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei. Kiba kren ha kane ka jingïalang ki la kubur ba ka NEP 2020 ka ai ka jinghikai bad jingtip ba pura ïa u khynnah nalor ki jingstad kot ïa ki jingstad mariang kaba ker ha sawdong sawkun jong ki. Ki la ong ba ka NEP 2020 ka pynkhreh ïa ki khynnah skul ban nud ban tur sha ka lawei jong ka spah snem bathymmai. Ki pulit ka West Jaintia Hills ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang ban pynshai bad pynsngewthuh ïa ki samla lud, ïa ki longkmie longkpa halor ka jingma bad jingsniew na ka shongkha shongman khynnah. Ïa kane ka jingïalang pynsngewthuh paidbah la pynlong ha ka shnong Iooksi. La ïakren sani bha ruh halor ka jingma bad jingmynsaw ban phah trei ha ïing briew ïa ki khun kynthei ne shynrang kiba dang rit. Ha kawei pat ka jingïalang pynsngewthuh paidbah la pynlong ha Kiang Nangbah High Secondary School, Jowai, da ki tnat pulit jong ka Jowai Police Station halor ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ki paidbah. Ki pulit ka East Jaintia Hills ki la ïoh kem lai ngut ki briew kiba dang wan na Silchar, Assam, da ka kali Maruti Swift Dzire kaba don ïa u number AS 04 J 0171, kaba kit haduh 69.196 kilo u drok marijuana, katba ki dang poi ha ka jaka ap ktem ha shnong Kong Ong, kaba hap ha ka jingpeit jong ka Ladrymbai Police Outpost. Na kine ki briew la ïoh ban bat lai tylli ki mobile, katei ka kali bad ïa ki drok. La kem ïa ki bad la pynngat ha ki kyndon aiñ kiba ïadei bad ka jingkhaïi drok. Ki pulit ka East Jaintia Hills ki la byrngem ïa ki nongdie drok da kaba ong, me lah ban phet, shano men rieh. Ka Seng Khasi Students Union Nongstoiñ Circle ha ka 28 tarik u Naitung ka la leit ban ïakynduh ïa ka District Medical and Health Officer West Khasi Hills District, ka Dr. S. A. Lyngdoh, ban ïakren halor ki lai tylli ki mat kiba na ka bynta ka bit ka biang bad ka jingmyntoi ki nongshong shnong ka West Khasi Hills District baroh kawei. Kitei ki lai tylli ki mat kiba ka KSU ka la leit rah ha khmat ka DMHO ki long halor ka thungkam thungjam hapoh ka tnat ka koit ka khiah. La kyntu ïa ka DMHO ba ka jingthungkam thungjam kan ïaid beit ïaid ryntih katkum kaba dei hok ban ïoh kam. Ka seng ka la ïakren ruh halor ka jingud ki paidbah ïa ka jingrem ka bai ambulance jong ka Civil Hospital haba kit ïa ki nongpang na Nongstoiñ sha Shillong, ka dor ka long haduh 3000 tyngka, kaba ïaryngkat bad ka dor jong ki kali ïew. Ka seng ka la kyntu ruh ïa ka DMHO ba kan shim khia ïa kane ka kam. La ud ruh ïa ka jingbym treikam ka oxygen plant ha Nongstoiñ Civil Hospital kaba la plie naduh u snem 2021. Ngi na ka liang ka Khasi Students Union Nongstoiñ Circle, mynta ka sngi ngi la wan ai da ka jingthoh District Medical and Health Officer jong ka Nongstoiñ hi baroh kawei. Ngi don katto katne ki mat ba ngi la bynrap lang hapoh ka shithi kaba ngi ai. Ka mat kaba nyngkong ka dei halor ka jingpynlait kam kaba dang shen lyngba ka office jong ka District Medical and Health Officer. Te na ka liang jong ngi, ngi la kyntu ïa i ba ka jingthungkam thungjam kan ïaid beit ïaid ryntih katkum kiba dei ban ïoh hok ïa ka kam. Te don sa kiwei ruh ki mat haba dei bad ka oxygen plant kaba la plie naduh u snem 2021. Hynrei haduh mynta mynne kam pat don dak satia ei ei ruh ban pyntreikam ïa ka. Te kane ka long ka jingsahdien kaba donkam bha bad kiba bun na ki nongpang ba ki donkam ïa ki oxygen ki hap ban kit na Nongstoiñ haduh Shillong. Te na ka liang ka jong ngi la dawa ban pyntreikam noh ïa kane ka oxygen plant kaba la plie naduh u snem 2021. Te ha kaba dei bad ka bai ambulance, la don shibun ki jingujor na ki paidbah ba ka bai ambulance jong ka Civil Hospital ban kit ïa ki nongpang na Nongstoiñ haduh Shillong ka dei 3000 tyngka. Kane ka la ïaryngkat dor bad ka bai wai jong ki kali kamai, ki kali reserve kiba leit nangne na Nongstoiñ haduh Shillong. Te kan ktah shibun eh, khamtam ïa u duk u suk uba wad jingïarap ïa ka koit ka khiah lyngba ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar. Te hadien ba la ïakynduh bad i District Medical and Health Officer, i la jubab bad i la ong ba ka jingthungkam thungjam kan dei hok, kan dei hok ïa ka readiness bad ka personal interview. Te haba ïa ka dei bad ka oxygen plant bad ka bai ambulance, na ka liang jong i, i la ong ba in sa forward sha i MS jong ka Civil Hospital iba dei peit ïa kane ka kam. Ka State Bank of India Garubatha Branch ka la pynlong ïa ka jingïalang Megha Sandhya Shivir 2023 ha kane ka shnong ha ka 27 tarik u Naitung ha Nirupama Memorial Secondary School, ha kaba ki paid nongkyndong ki la tuid ha kane ka jingïalang. Ka jingthmu jong kane ka jingïalang ka long ban khring ïa ki paid nongkyndong ban shim ïa ki lad bad ki kabu ksiar ïa ki ram ba ka SBI ka ai na ka bynta ki kam pynroi ha ka rep ka riang, ka khaïi ka pateng, ki kam ri jingri ha ka dor ka sut kaba rit. Ka jingdon jong u Arman CH Momin, BDO Rerapara Block, bad ka Marstella CH Sangma, ka headmistress katei ka skul, ka la ai mynsiem shikatdei eh ïa ki ophisar jong ka SBI ha kane ka jaka. Ki ophisar jong ka SBI ki la khroh ïa ki paid nongkyndong ban tur sha kane ka bank na ka bynta ki jingpynheh ïa ki kamai kajih jong ki. Ka Regina Marak ha ka 25 tarik u Naitung ka la ujor sha ki pulit ba u khun jong ka uba 9 snem ka rta u la jah katba u dang leit skul. Ki pulit kynthei ki la shimti ban tohkit bad ban thwet ïa kane ka jingjia. Ki la pynngat ha ki kyndon aiñ PS case number 4307/2023 under section 363 IPC. Ha ki jingtohkit la suba ba ïa une u khynnah la rong jubor da u lok jong ka para jong ka Regina na Umling sha Assam. Ha ka sngi 27 tarik u Naitung, ryngkat bad ka jingïarap jong ki pulit Assam, la ïoh ban pyllait ïa une u khynnah na ka shnong Shantipur, Jagi Road, Assam. La aiti ïa une u khynnah sha ka kmie jong u. Katba ïa une u kñi ki pulit ki dang tohkit bad kin sa pynngat ha ki kyndon aiñ kiba ïadei bad kane ka kam rong briew. La ïathuh ruh ba hadien ba la ïoh ban shimti noh ïa u khun na ki pulit, la rah noh marmar sha PHC Byrnihat na ka bynta ban ïoh jingsumar, namar ba u la mynsaw jur bad jingem na ki bynta ka khmat, ryndang bad na ki kjat. Hynrei namar bym lah sumar shuh ha PHC Byrnihat, la phah rah noh sha Civil Hospital Nongpoh, namar ba ym lah ban sumar shuh, kumta la pynkit noh marmar sha Shillong, bad mynta u dang don hapdeng ka jingshah sumar. বলার কা সোমবার সে আয়া, সোমবার মে আয়া, তো 3 বাজি কা টাইম, 3 বাজি আয়া তো মারা আপকা বেহেন আয়া কি নাই বুঝা, তো হাম লোগ বোলা নাই আয়া হামরা বেহেন। ও বোলা আপকা বেহেন তো 1 মহিনা হো গিয়া, হার গিয়া, হাম ইতনা তালাশ ভি নাই মিলা। इतना गुवाहाटी तलाश, कहाँ कहाँ तलाश, नहीं मिला। तो वो बोला, हम लोग बोला, तुम आज का जाएगा ना, ना बैठेगा? वो बोला, आज तो नहीं बैठे, आज तो नहीं जाएगा दीदी, हम आज एक दिन के लिए इधर बैठेगा, कल सुबह चला जाएगा बोला। वो हम लोग भी मना है, वो उसे बोला ना, तो हम लोग भी मना है। वो बोला तो हाँ होगा, कल सुबह जाना से जाओ, कल सुबह। वो ऐसे बोला तो हम लोग भी मना है। तो उसका बाद में हमारा लड़का को हम लोग खाना वाना खिलाया, खिलाया। उसका बाद में स्कूल जाने के लिए निकला बच्चा। वो भी चाय खा रही हो, चाय पिया हो, वो भी हम लोग भी चाय पिया हो। बाद में उठू लड़का इधर में खड़ा है, बाहर में, बाहर में खड़ा है, लेकिन इठू लड़का जुना मुना करता है। लड़का तो गया आगे में, स्कूल गया है वो। इसे करके उठू लड़का भी हमारा लड़का का पीछे पीछे गया, पीछे पीछे गया। बाद में जाने का बाद में 2 घंटा हो गया। हम लोग सोचा है वो लड़का लेटरिन करने गया, ऐसे सोचा। हम लोग घर में है, हमारा पति भी है बरंडा में, तो हमारा साली भी है, सब है। वो लड़का हम लोग सोचा है, इठू तो लेटरिन करने गया है, इतना 2 घंटा हो गया, क्या हो गया, नहीं आता है। वो हमारा पति बोला, वो तो घर में चला गया होगा, जाने तो। बाद में हमारा ससुरी आया ना, उमलिंग से, हमारा ससुरी देखा, वो बोला, ओ, साथ में आपका लड़का को भी लेके जा रहा है। अरे, हम लोग तो स्कूल में भेजा, उसका साथ तो नहीं भेजा, किसे ऐसे होगा? हम लोग इतना दुकुर दुकुर से गया है, साथ में नहीं मिला, इतना जल्दी जल्दी कैसे ये तो आदमी को कहाँ लेके गया, कहाँ गया मालूम नहीं। हम लोग भी गया डायरेक्ट उमलिंग तक, उमलिंग तक गया, साथ साथ में ऑटो में हम लोग भी गया तलाश करने के लिए। बहुत तलाश करा बर्नी तक, बर्नी, बिहार कंपनी, लाल कंपनी, सब जगह में तलाश करा, नहीं मिला, नहीं मिला लड़का को। फिर उधर से हम लोग आया, इधर से आया, डायरेक्ट नोंगपो पुलिस स्टेशन में गया। उधर में पुलिस को हम लोग बताया, ऐसा ऐसा हमारा लड़का को लेके गया, नहीं मिला है। तो पुलिस को हम लोग रिपोर्ट दिया, पुलिस लोग सब वो बात लिख गया। खाली इतना बात। हम लोग उधर से आया 11-12 बजे का टाइम ना, 12 बजे, हाँ, 12 बजे ऐसा होगा। नोंगपो पुलिस में गया हम लोग, उधर बात किया, क्या क्या बातचीत किया, आया है। और वो लड़का आपका रिश्तेदार है ना क्या? नहीं, वो लड़का तो, हाँ, मेरा बहन का पति था, बोला। मेरा बहन तो छोड़ दिया ना, उसको तो छोड़ दिया। तो क्यों हमारा लड़का को क्या करना है इधर? उसको छोड़ दिया तो छोड़ दिया ना, इधर क्यों आएगा? हमारा लड़का को क्यों दुश्मन करता है वो? बच्चा आदमी को क्यों? और वो कहाँ रहता है? वो तो मोरीगांव में रहता है बोला, ये लड़का, हम तो नहीं जानता है। तो हमारा बहन भी आया है कल, आया है। हमारा बहन भी बोलता है, ये लड़का अच्छा नहीं है, खाना पीना कुछ भी नहीं देता बोला। बच्चा साथ में एक ठो है, लड़की बच्चा 2 साल का, उसको भी मारता है बोला, इसलिए हमारा बहन भी भाग गया। और कैसा मिला आपका लड़का? काजीरंगा फॉरेस्ट में। उधर मार के वो लोग पत्थर का ऊपर में रख के भाग गया। हाथी और टाइगर आया बोला, लड़का का साथ में, लड़का का साथ में हाथी टाइगर आया। उसका बाद में एक ठो आदमी लोग भाग गया। बच्चा आदमी पाप नहीं है, हाथी में टाइगर में मदद करा है, इसलिए नहीं मरा हमारा बेटा। बहुत आशीर्वाद है। वो जो लखुरी कटने आया ना आदमी, वो लोग हमारा बच्चा को देखा, वो लोग साइकिल के उठा के लेके जाके पुलिस में दिया है, हॉस्पिटल में डायरेक्ट लेके आया बर्नी में। कितना बजे मिला? लड़का को? हाँ। 8 बजे तो बर्नी पहुँचता वो लोग। Bornia अस्पताल में भर्ती करा। मतलब उसका बाद उधर से वो डॉक्टर लोग बोला ना, नोंगपो लेके जाओ, नोंगपो लेके गया। नोंगपो लेके गया भी डॉक्टर नहीं है बोला। तो डॉक्टर नहीं है, 3 दिन लगता है बोला डॉक्टर आने के लिए। उसका बाद में शिलोंग लेके जाओ बोला, शिलोंग लेके गया। और इतना बात है। वो लड़का का हेल्थ कैसा है? अभी प्रमाण नहीं मिला ना, doctor x ray करेगा बोला, कैसे है क्या है पता नहीं है। बाद में रिपोर्ट मिलेगा, अस्पताल में है अभी। वो मतलब कुछ खा सकता? थोड़ा थोड़ा खा सकता है, खाना पीना तो थोड़ा थोड़ा खाता है बोला, थोड़ा आराम हो गया बोला, लेकिन आँख सब मतलब तो आँख भी मर गया ना वो लोग। इधर भी ऐसे पकड़ा कॉल में भी, इधर भी बॉक्सिंग मारा बोला, तो इधर में अंदर में जख्म हुआ होगा कुछ। और पाँव में भी, पाँव भी सब प्लास्टर करा तो पाँव भी टूट गया ना, वो लोग पंचर करना पता नहीं। कितना साल? हमरा लड़का 9 साल। 9 साल। वो तो लड़का छोड़ना से तो और आएगा, और आएगा। आज इथो लेके जाएगा, आज हमारा इथो 2 नंबर को लेके जाएगा, और दूसरा दिन में दूसरा बच्चा को भी लेके जाएगा। उसको छोड़ेगा तो नहीं होगा, तो खराब है तो थोड़ा थोड़ा पगला कैसा दिखाता है ना, बहुत चालाक है वो। हम लोग ये तो उसका नंबर में कॉल करेगा ना, मेरा बेटी को दे दो ना। हाँ, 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 मैं बोलो, हम लोग ये तो उसका नंबर में कॉल करेगा ना, मेरा बेटी को दे दो ना। हाँ, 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 मैं बोरनी में है, आप लोग आ जाओ, बोरनी में है, आपका बच्चा को लेके जाओ, हमारा बीबी को लेके आओ, ऐसे बोलता है। और बाद में, और आधा घंटा का बाद में बोलेगा, ओ हाँ, 15 माइल में है, 15 माइल गया, उधर है, आपका लड़का को लेने आओ, हमारा बीबी दे दो, बाद में आपका लड़का को लेके जाओ, बोलता है। ऐसे मदद करता है तो लड़का ना, बदमाश है। और अभी उसका बीवी कहाँ? उसका बीवी अभी बोरनी में है, हमारा भाई घर में उधर है। Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.